Hello friends, good morning. I am going to make a new video on my YouTube channel, and please subscribe, please subscribe. Ym nang men phah welcome channel ïa me te. Dang phah phah ïa kiwei me ban ïa me. Me tang kata ka subscribe, subscribe ruh mem nang te me la thait me ban ïa me shisha. Ngan phah ynda wei me ban ïa me te. Dang lah te wei. Hey channel, welcome to my guys. Hey, welcome channel to my guys. Hey guys, channel to my welcome. Ni wei ruh kajuh, wei ruh kajuh, kajuh shi kajuh ani kini ki bru nga thait leh tang ka kren ka subscribe ruh ka mem nang. Phi ai kyrteng aïu ïa ka miaw ha ïing? Pussy. Ka khynnah salet. Hey kongdu, sngewbha ai number jong phi se. 6663629. Oh. Daddy finger, daddy finger, where are you? Where are you? Ka khynnah mynta ba te ju dei ring ba tip kang ring ba leh khynnah kang tu. Ntu bro ba nga ba mei smi ba ja ikai ki khon ni kumtu. Dei, dei, dei ngta te.